Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. MNA ka South Shillong ba Sanbor Shulai mentakas ngi ka khat paratrik no pra arja psaw. Ula sam lagi marbam bat kapisa shinong shong ki baduk naka constituency jong u ling ba ka scheme discretionary grant. Uba Sanbor no aibor ha ki dar basnong bat orang basnong bakin jet ikini ki brio. Ki badai na ki long yeng ki baduk na pedang ki baduk tam. Ki nong shong ki blayo jingrap no ba Sanbor Shulai ki dan kombasis pa san phongun. Bat kani kalapan kemen saya kini ki brio ki baduk ki besok ban yo lek kemen ya kani ka ayam Christmas bat senam temai. Ya kini uba Sanbor sam hapok yeng sa jong u halapan. Itayo hapor mengawan yang priu nga dang sange bantit skra kuai te don layut somut bodok ba ki kintai samla ki wiawan mare sanga kyong mama ngipat juyo bam ki Christmas ta jingim ngisu ngim juyo bam ki nomor bagi di Bandung ngim kotbor bantit ngidon sipkik mama na pi tak tahu mentak kenti ngak khot nor hayeng te hagana ski kadon ro Christmas card ngin sai ko juga ku punya bu alai jong kia duai te ni airu na kana ka MLA charitable council ka jungi lembaga discretionary grant ka babaro ru pokut ki MLA ngi arpo lak ka achis nem Tenyolang alamang naman tajong pi. Kapisa iwe ciyeng pinyo arhajar tengka ba pinyan kitki bakam he ba pinya ya di sha Christmas baru ciyeng udon rukau ga ubrut cut pinyan udawai cut pinyan ru tungin ai karang ba inlong i hagap si Christmas hadun New Year inlong ki bakuy tenang ta kadon rukau ukompenyang udai kasini kamlu kabandap hadu nadu Christmas hadu New Year bapinya bampa ho ma tengin perslam syu ya sajisian ngai ku blebing api baro bata menta ya kitu ya kini ki kerteng kiba ngala yo abadia kran bat baro nyo dorbar stong ki rong ba stong bakin jet ya pi ke baduk ki bekrudu halagi jong ki dorbar stong bat pi layawan ai ya kerteng ya ke ipik hangne te menta ginsa sam no ya pi bat hadin balaya sam ngin ai pi dia kinsa ya peniat na nakaliang joki ngin ai ya nak pisah pada ka katsua nang tu bat ukhaw kamlu sini bulchut penyat dawai chut penyat udai kumpiang pat saya cim nang tai ya borok ki nyam ya borok ki balang ini bu jing duai karang ba aga jingim go jungi man kasngi bagin yo ya jing kot jing khia ngin yo ya kana Christmas ka bagin rakhi daga jing ben daga jing suk daga jing samar ki baru ka jing duai mar kerliang ha ka bakitu ki baya don ha ka buli kadang liru kini aban pas ba kitu ki bapang ba stom kin kot kin khia ngira na kubor bar gitu ki baduk bakerduru blen kurhuba kin tieu ya pi aga yo ka kot ka jong pi pila berkersian ya dia ya ki kun piti ka yeng kasem nganga don borbor hasenda jong pi kumu meli kumbo pijuyawan hayeng kamtam ki por ba play school pijuyawan ban pan ki baikot ngatip nomor ngade wa kha ba he lang pi hang ka sinong be ejungi tang gitu sisa ki baduk ki bakerdu ki banga itu ki benjar ki wan ngam ju play ha ka por ki play school ki beduna kebai kot, kebai sela, kebai school, kebai rong school, kum gitu nanti bapang kebai stom, ngam ju peleteli, haba piawan, ngatip kibaduk basuk kiawan, hapor badon kiba baklat, hayeng hasem kiba it baton jongpi, ni ai ya kakali bankit na hospital sayeng na yeng si Jakatang, nanti kibuduna pai dawai, kibuduna hakijing ya hakikam hakijim jongpi kiton kijuduna ngadon manga wat kuslai. Kiki juruna jong pi kumbo piawan kateng kong yeng jonga arpun sa kun ta pi nam ta jong pi mo te ngan ai ku play biang ya pi baro Christmas basok
bat usdem thumai wasuk basan ba po pai bat ha ji im ga baman ka sngi ki ji hikai jong ki no yalam nyam ki ba pher ki hikai yang i ba ha ji im jong i man ka sngi ngai la di ngai yo ji hikai na ki no yalam ba nyam ki ba pher ka ba kongsan ha ji im jong i ka long ha ka ba pikhi men step marsin ki bu ya jing duai but shua ba pin tia bu jing duai ki ne ki di dawai ki ba klan ba ki ban ai ki ban yarap ban yadaya yang ai ya pi ha ki jing ba man ka ski